Ka tamasa Cherry Blossom 2023, kaba long kawei na ka tamasa kaba heh duh ha ka jylla, la hap ban pynsangeh noh ïa ka sngi nyngkong jong kane ka tamasa na ka daw jong ka jingther ba khlem sangeh u slap bad pynlong ba dang ktieh ïa ka jaka ba la mang ban pynlong. La khmih lynti ba kane ka tamasa kan khring ïa ki nongwan jngohkai pyrthei kiba na bar ri bad na poh ri kumjuh, bad wat hadien ka jingpynkhreh kaba la da ki bnai, ka jingwan ther jong u slap ka la ktah ïa ki nongwan peitkai bad ki nongbuh dukan. Ïa kane ka tamasa la khmih lynti ban pynsdang hynnin ka sngi, kaba la shah pynpulom ha u slap kaba la wanrah da ka Airlangthari kaba la tip kum ka Midhili. La katto katne ngut ki nongwan jngohkai pyrthei bad ki paidbah kiba la ïa shah ïong jingmut hadien ki nongpynïaid ki la rai ban pynsangeh noh ïa ka sngi nyngkong jong kane ka tamasa na ka daw jong ka jingbym ailad ka suiñ bneng. और ये वो वाला, और ये कबूतर है। कैसा है यार? We're feeling very sad about it because we came all the way from IIM Shillong, and this was going to be our first cherry blossom and probably our last. हाँ, कैंसिल हो रहा है, इन्होंने बोल दिया है कि अब सनम भी नहीं आ रहे, हाइब्रिड थ्योरी भी नहीं आ रहे। As for today, कल का पता नहीं कल क्या होएगा। मंडे के बाद प्रॉब्लम होगा, फिर हम लोग यहाँ पे, क्योंकि हमारे एग्जाम्स हैं, तो पूरा हम लोग का बिजनेस लॉस हो गया। देखो, हम लोग का स्टॉल का भाड़ा बहुत ज़्यादा है और इसका इतना देखो, सारा इधर में हम लोग का सामान पड़ा हुआ है, इसके लिए भी अभी सेलिंग तो हम लोग का इतना नहीं है। Kum shi bynta